Presiden ka United Democratic Party East Kazil District uba Titus Khan ha ka baide ba kacing jengkinoi ka school jong kajala ulapan pau ba kalong ka bae yo ba lakmen remboi ubade menteri ketrat puli puti ban simarwei ya karai ka dei namar ba kidon lang ha ka sarkar sindrom ha bai kran bat kilat phai kubor uba Titus ulong ba kacing yo ba lakmen remboi ha badon lang ha ka sarkar sindrom ka dei namar bu subat tang ya ketrat puli puti kat ba ya ketrat patengka jong ka sarkar labat takiwei kani di ka problem jong ka coalition government namar ba haka coalition government pisuthui kibalit ya ka government ki khamdon ka advantage kini ki bayaso kum u education minister menta ka ek problem jo siam man ka kumbaldon ka jingja man ka jam kan ni kino hikai ki dawai ka tulop umla ban rai namar ba ka platengka kam dei hapo jong u pet tang ya ka department rekat ba ya ka bayade ba ka tulop lani ba yade ba ka pisapat mdei babat nakaliang ka jo umdon ka buat hal di ban sim ka taga decision lani ban sim garai hang tu ban ong bangan ai tulop no ya pi la sai ten rei ha ba dei pat ba kata nama labat da ki wei pat ta ka mut ki badon ha ka buat pat ki la ban sim me garai ya kata nakaliang ka jo ngam la ban ong manu bakwa burom manu badei ban yo burom tang ba upai ba hi tharai usu thu u e badei ban yo burom u e bom dei ban yo burom ai upai ba on rai kata